U MLA ka Mawkyrwat u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar ha ka 14 tarik u Ïaïong 2026 u la hiar ban jurip ïa ka jingpyntrei ïa ka skul Eklavya Model Residential School, EMRS, kaba dang ïaid shait shait ha ka shnong Domjyrti, kaba jngai kumba 10 kilometer ïa na Mawkyrwat, South West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh da ki nongïalam shnong jong ka skul Domjyrti bad Rangmaw, bad kumjuh ruh na ka liang jong u contractor bad u project engineer uba dei peit ïa katei ka jingpyntrei. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar u la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïohi ïa ka jingïaid shakhmat jong ka kam, watla ka la don ka jingsuki khyndiat na ka daw ba ka donkam ban pom lut ïa u lum baroh uwei bad hadien kata ki sa sdang ïa ka nongrim. Ha kajuh ka por u Bah Renikton u la ong ba hadien ba la dep ban tei ïa kane ka ïing skul bad lyngba ka jingdon jong ka JNV kaba la treikam pura naduh mynshem snem, la khmih lynti ba ka pule puthi ha South West Khasi Hills District baroh kawei kan nang kiew shaphrang. Ïa kaba ngi wan ban peit ïa kane ka jingtrei ka skul EMRS, Eklavya Model Residential School, kaba don hangne ha Rangmaw, Domjyrti. Ha kaba ngi ïohi ïa ka jingtrei ka la ïaid shakhmat, hooid wat la khyndiat ka don ka jingsuki, te hynrei ngi sngewthuh ïa ka jingeh namar ba ki hap ban tih u lum baroh uwei. Nangta ki hap ban tih ruh foundation, te ngi sngewkmen ban ïohi mynta ba kita ki kam kiba kham eh ki la lah ban pyndep lut. Ha kaba ka foundation ki la dep, bad mynta ki la dep ban cast ruh ïa ka foundation. Bad mynta ngi ïohi ba ka dei ka kam ha kaba na ka liang jong ki jingeh ha site, ngim ïohi shuh ba ki don ki jingeh. Ngi khmih lynti ba nangne shakhmat ka kam kan kham step. Ïa kata ka dei ka assurance ïa kaba ngi ïohsngew hi na contractor pyntrei ka jingtrei. Ïa kaba ki la assure ïa kaba kin kham leh kham kloi kham step. Ïa kaba ngi khmih lynti ïa kaba kin dep noh kloi katba lah ïa kane ka skul, namar ngi khmih lynti ba kane ka skul kan ai ïa ka jingshakri sa kawei pat ka skul ïa kaba la sponsor da ka sorkar India. Kumba ngi la lah da ka jingïatrei shitom ban pynurlong ïa ka JNV, ha kaba ngi la ïatuklar, katba ka pyndep ka building ruh ngi la ïa pynbiang, la pynbiang jubor ha Maharam, ïa kaba la sdang mynta la ar snem lai snem. Te hynrei mynta ngi sngewkmen ba ka JNV hangtai ha Mawmyrang ka la long fully function. Ïa kaba nga la ïoh ban wan khmih hi ka JNV hangtai, bad ngi sngewtynnat ban ïohi ki khynnah ki jong ngi kiba ki la ïoh ïa ka lad ban ïoh ban ïadon ha ki skul kiba bha, ha kaba ki ïoh ki jinghikai kiba biang, bad nga sngewkmen ban ïohi ka communication skill, ïa ka jingïakren jong kine ki khynnah kiba don ha kine ki skul, ïa kiba kyrshan da ka sorkar India, namar ki ïoh ïa ki nonghikai kiba nabar, te ha kaba ki ïasah lang bad ki, ki ïoh lad, ki ïoh lynti ïa kaba kin ïakren phareng, kin ïakren Hindi. Nga sngewkmen ban ïohi kata ha kane ka skul, ha kaba ngi ïohi ha JNV, bad ngi khmih lynti ba sa kane kawei, da la dep kane ka building, ngi ïoh ban sdang kane ka EMRS, kaba ka capacity jong kane ka skul ka long kumba 480 ngut ïa ki khynnah. Te ngi sngewkmen ba ki khynnah jong kane ka dong, kane ka thong jong ngi, ka thong ka saw ngut ka sien baroh kawei, ïa kaba kin ïoh ban sdang sa kane kawei ka skul hangne, ka skul kaba la kyrshan pisa da ka sorkar India. Hooid, ka dei kaba suk ïa ngi ruh kum ki nongïalam ïa kaba ngin pyrshang ban pynïoh ïa ka jaka, ngi la ïa pynlut buit, pynlut sngi, pynlut por ban pynïoh ïa kane ka jaka, bad nga ai khublei kyrpang ïa ki trai jaka kiba la ai ei ïa kane ka jaka kumba 18 akar ei ei. Kam long kaba suk ban ïoh ka jaka 18 akar hapoh shnong. Te hynrei da ka jingïatrei shitom, da ka jingïapyrshang ban ïasyllok ban ïakren ïa ki trai jaka, ki la ai ei ïa kane ka jaka, ha kaba ngi la ïoh mynta ban tei kat ïa kane ka skul. Kane ka skul kan long ka jingkyrmen ïa kane ka dong ka thaiñ, ïa kane ka area jong ka South West jong ngi baroh kawei, bad khamtam ïa kane ka shnong. Ha kaba ngi khmih lynti ba kin don, la ki don ki kam kiba rit kiba ria, la ka lah ban long ba kin don, lehse ki kam la ka long ha ka jingsupply tiar bam, supply jhur, supply jhep, lane wat ki kam ba rit ba ria ba kin ïa bylla kin ïa sngi hangne, kin mih kita ki kam, bad khamtam eh ka jingkyrmen ka long ïa ki khynnah skul kiban ïoh ban wan pule, ha kaba ki paid, ki khun jong ngi na kane ka South West Khasi Hills District, khamtam eh kine ki shnong kiba marjan hangne, ka shnong Rangmaw, ka shnong Domjyrti, kin ïohi ïa ka jingshai jong kane ka skul, ha kaba ki khynnah na kane ka shnong kin ïoh ban wan skul ha kane ka skul. Te kata ka dei ka khubor babha kaba ngi don, bad kane ka jingwan peit khnang jong nga hangne ka long ban pynthikna ba kine kiba ïatrei kin sngewkhia ba ngi ruh kum ki nongmihkhmat ngi ïa peit ïa kane ka skul bad ngi kwah ban ïohi ba kan dep noh. Ngi khmih lynti ba ha ka por kaba biang, kumba ki la ai ïa ngi ka jingkular ba kin kham pynstep, te ngi khmih lynti ba nangne shakhmat kane ka skul kan dep kham kloi, ïa kaba ngin ïoh ban sdang noh sa kawei ka skul kaba heh ha ka jingkyrshan pisa jong ka sorkar India. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.